don ki bakali yanga yagane ko wei ka jingkali balai ngi don kamban ai pisa sha uble hato uble updiang yaga pisa jangi hato kadang don kam yangi man ai yaga ta ka wei nakshipho ngim skau thu ba shapang kane hato kadang don kam yangi man ai pisa sha ka balang hato ngin ai ka wei nakshipho nakajing yo jangi negin ai duna ne khambun bat kane ka long ko topic ka bangin sayakran hakane ke video jonga man takasngi ngam tip ka ai ka jing hikai jong ki babon ki balang ngam tip ka ai ka jing sngo jong phi bat ngam la ro ban ai phi ka rai ka ai ka banga sngo bangin sngo tho shai bhai ka ni tongin phai na ka tin jong ble kam lai lai ka ai ki nong yalam niam le ki pastor ki dan ban ong ha ka jing de ba ka ni kam lai lai ka ai ba ka we ki kran Henry ka ai ka ba ka tin jong ble ka dan ban ong kata ka long ka ba kong san e namarwat ka balang ru kam la ban le kham halor ni kham hakli ban ya ka jing tho na ka tin jong ble tongin stang bat la pidang wan ha ka sen ka ban nong kong e hapo jong ani ka channel jangi nga shuka ban pen I thoi la de happy ba manga nga de remeng son bamon bat nga pedeng som bhai phi ha ka kerteng ka ba thiang tam bat ka ba khlain bor tam jong utrai bat unong panim jangi Jesus Christ shakani ka channel jangi langba jong ani ki video mantagasngi hakani ka channel penyo shipon ba ka jing hikai ki ban hirap epi banroi pansan haka jingim jang pi ka ba man lagasngi lara fisngau don men sim wanam klet pan subscribe yak ne channel jangi tongin stang mentah tongin phai shaka khtien jong ble ka e kani ka jing ai ka wei nakishipho shaka balang ka khtien jong ble ko ongkum ne bat ka ba shipho ka banta jong ka khandau baro na usambai ka khandau bat na uso ki ding ki long jong utrai ka long balak kentang khoj ha utrai kumta kat kum ka hukum na ka testament ka barim baki bru ki don kam man ai ka we nakishipho bat hawangi pe chu shu ya ki we ki khot na ka khtien jong ble kane ka jing ai kam de tang ka we nakishipho Henry ki don pun jaj ki jing ai don ki jing ai sha ki lebi ka jing ai sha ki baduk ka jing ai nak banta ka jing le niam ba bun jaj ngan chu ka de we phi ya ki khot Deuteronomy ka tanong ka ba khat saw ka de khot ka ba ar phokon dai ka karan sipang ka jing ai sha ki baduk ka kitab jing khen khat phra nong khot ar phowe bat ka de khot ka ba ar pho hinru ka kitab ka ba ar chronicle ka nong ka ba lai phowe ka de khot ka ba saw bat ka ba san Deuteronomy ka nong ka ba khat ar ka de khot ka ba san bat ka ba hinru bat une hemaya ka nong ka ba shipho ka de khot ka ba lai pho san mentah ladangi bot hok yakine kam de shu tang ka we nakishpho Henry ka laban poi shaka ar dani lai nakishpho bat kan long shisha ka ka ba shisha yangi bangin bot kani ga de ka ching ai ka we nakishipho mentah hatu ka don kam yangi man ai sha uble ka khtien jong ble ka ongkum ne naba umrat baro haklau bat umrat halum baro kilong jonga bat ladanga thangan ngan om yathu hame ngan ba manga langba jong ni ki kintil ka pen I yangi ba uble long ubaduk padu ble don kam hiru ya ka pisa jongi Henry ngi depat ban ai shaka kam jong ble ngin kran shibet ya ka ne ka bentah tungin phai na ka testament ka bathamai ka e ka deban ong haga jing de ba ka ne ka jing ai kam shem la ong bangi haban ai kata ka percentage ne kata ka pisa sha uble kan mau ya ka ne ba jisu ulawan ban pendep ya ko hukum ka barem kumta kam don kam yangi ban ai shipho leni arpho person na kata ka jing yo jangi Henry ngi de ban ai kat kum ka jingelam jong uman sem bakhu jong uble kasithi ka baar shakin nong koren kada nong ka ba khandai de khot ba hinyo ko ongkum ne uwei pa uwei napi kat bathmu halaka donut kumta un ai om na ka ba sngosi lani na ka ba penbor namar uble u I ya uta uba ai da ka ba kmen ke kumta ngi de ban kan mau bha ya kane ba kano ka balang kam la ban penbor yangi ba kata ke pisangi haban siu sha ka balang kan mau kane ka jing ai sha ka kam jong ble kam de ka jing siu Henry ka de ka jing ai amar ladangi ong ya ka jing siu kan longkum ka tax ka bangi hapan siu Henry habangi ong pat ka jing ai kan long ka jing ai kat kum ka jingilam mensem jong uble bat kata ka long hapdeng jong phi bat uble bat kat kum ka jingilam mensem bak ho jong uble kat no pin ai ya no pin ai la no pin ai bat kum no pin ai mentah bon bha ki bru ki bak hwan man toy bat ki sneu e bha ban ai shaka kam jong uble kan mau ya kane baka jing ai shaka kam jong ble kam de ka jing penbor Henry ka de ka jing sngo lada uman sem jong ble udon hapi un yelam yapi bat pindon kata ka jing sngo Henry hatang ngim sngo tho ya kata ka jing ai ka jing phasiau uman sem jong ble hangi pitip ngam ju ai pisa nagamanta jong itu ki bakharong hayo
pila ban ong yanga mangalong ubri uba ka manusim uba ka donut Henry ngan ong pi abangi ai ya ka jing ai ngausan sya gitu kinong krong hayo ngide bantikna bahatu utu unong krong upundon kam ya ka sya kam ka babaha ne sya ka basiniu ngam ong batang namar ba de ukhasi ngim de ban ai Henry ngide ban pechwa ya ka jing long jongki kitu kibangi kendo man lakasngi kibangi tip kibam long kibajai tu bantre kitu kiba krong hayo kilong kibajai tu bantre bat ladapi ai pisaya ki kan penslur ki ban krong bat bakin long kibajai tu shushu namar larangi yo ya kalat ban yarap ya ki beru ki baduk kat no shisha ka don kata ka jingkman hapo jong ka ban sem jongi ketin jong blei ko ongkum ni haki eki baro ngalapen irukom hapi bada ka bat 3 minut kumta de ban shanbor ya ki batlot bat ban kenma ya ka ketin utra jisu ba uhi ula ong khamsuk ban ai ban ya ka bapediang mentah ka jingkeli kalong kat no ngi haban ai shaka kam jong ble lada om ko we na ke shipo bon ka ba perkhat kumni banga haban siu tax nga haban siu ya ka loan nga haban siu ya ka jing siu ba bon jaj ngadon kam pisah nak menta jong ka ne nak menta jong ka te bar kumta ter bar kumta ka jing perkhat ki wan ha ka jing im jonge menta ujisu uwan ban pengkela lut ya ki eki uwan ban pengkela ya ka rukom perkhat jonge ka ketin jong ble ka ongkum ni bangin de ban ai sha ble ya ka ka badai jong ble menta kat no person kinyin ai perkhat himapi hatungin ai shipho arpho sapho lani shiswa person namar ka baro ka badai ka jongi ka dei ka jong uble ma uhi uai ka bor yangi bangin litre patlang ba ka jingkur khu jong u yangi ni yo ya ka kam jongi kumta ka ka badai ka jongi kam dei ka jongi Henry ka jong uble kumta kat no ken ni de ban ai kata ka shong hap deng jong u bat jong pi kat no pi haban ai don kibor kibangi haban ai shipho person bat hateng kaduna bat hateng ni haban ai khambon berkata ka shong haka jingkran umun sem jong ble yapi aktin jong ble ko ongkum ni lada unu na phi ubaduna ka jingstat to unpan na uble uba ai kloj ya baro bat ubom kenno be te un ai yakata hao mentah ka testament ka bathamai kam shem la penbor yangi bangi haban ai kata ka we na ka shipho Henry ka ai yangi ya ka jing hikai bangi haban ai khambon shaka kam jong ble hakaba ka ong yangi bangi de ban ai katkum ka jing yo jongi hagas ngin nang kong ka tayo to uwei pa uwei na phi unpo no halale daga bakan show katkum ka jing yo jongo menta upol ukren yakinong koren hangne berkata ka nongrem ban ai ka de ban long katkum ka jing yo berkat no phila ban ai batu ailat ya umun sem jong ble un yelam yapi hato phi berkat pa ble ukur khu yangi dakaspa tang bangin yo enjoy yaki ke bangi kwa hagani ka pertheying basa em kam de kumta Henry lade phi ai ru phim de ban ai daga jing skau sarong lani tang ban yo ya ka borom ma phila ban ai khambon shaka kam jong ble bat phi ban bana shaka perthey pej hadokat ne ngala ban ai shaka kam jong ble bat kata ka jing sarong kalong ka ka ba ble u isi ba ka ktin jong ble ka ongkum ni Henry lade phi ai ya ka no ka jing ai ngau san wanam sya bakakti ka diang jompi kan tip ka bakakti ka mon jompi ka le bat la de pile ya ka hakabari uble un ainong epi hakabapau kumta la ka men sem jompi ka long ka babit pin ai ro kat kum ka mon jong uble la dangi ai da ka jingmut ka babaha uble un ainong yangi bat uble un ainong yangi la dangi don ka jingmut ka basniu ka jingmut ka bakhwan jemantoi don kibru kiba ai da ka jingmut ka bakhawan ha ka jingmut jongki nga ai ka ne ka jing ai ngausan shaki beduk lene shaka kam jong ble bat uble un kur khuyanga bat ladang ai pisa kumne kan wan pat hanga bat ka long kumbangi invest ha ka kam jong ble kata ka de ka jing khwan sngap ka ka ba ka ten jong ble ka ong namar uthet jongi kenjabas new baro long kata ka ba is by ya ka ba don kiba habaki be ya ka la yalam bakla yaki naka jingit bat ladung yaki ha kibabun ki jingsniu menta pitip bakam long kebasniu ban long ke baruspa ublei ulla ban korkhu yapi kumba ukorkhu ya ujob Henry ka jingkali ka long ka pinle dakata ka ka ba ublei ulla ai happy kata kam dei tang ka pisa kala ban dei ka talan jing ai ngom ha ka ba ublei ulla ai happy hato phi hun ya ka ba ublei ulla ai happy ne pin long ke ba khwan man toy ktin jong ublei ko ongkum ni Henry habangi yo jingbam bat jingkup
dakata ngin ngauhun ti hakabakut ngila ban bungkut hangne bahatu kadang don kam yangi man ai kata ka we na ki sipo sya ka balang kam long shu ka hukum ka bangi haban but namar ngim don shu hapo jong kata ko hukum jong kata ka testament ka barim ngide ban ai kat kum ka jingkren ka jing phasio par ka jingelam jong mun sim bakhu jong uble yangi bat ladau mun sim jong uble u yelam yepi bapin ai palat ban ya ka we ka taru pide ban ai bat ladau mun sim jong uble u yelam yepi bapin ai khambun pide ban ai ngim de ban ai pisah syakitu ki nongelap syakitu ki pastor ki bakwan mentoy namar mentah hagini gisngi bon bagi pastor ki nongelap ki nongelam ki bakwan mentoy shimet haba ki late ban peniat ho ki khimi lenti ya ki pisah haba ki late ban pembaptis ki khimi lenti ya ki pisah haba ki wan ban biat ho khana hapo jong ka balang jong pi ki khimi lenti ya ki pisah kitu ki pastor kim de ki pastor ki baken jaman sem bat pidiro ban jengai na ka balang ka bakwan jementoy ban lala phimla ban jengai na ka to ka balang persyang ban wanra ya ka jenggala hapo jong ka balang dei na kata kada bahaswa bangin ai syaka kam jong ble ngide ban duai shwa ngide ban ye puson ngide ban ye slok jimur shwa bat mun sem jong ble ka e udam ban keren yangi bat ya ka e ka ba ula keren happy pide ban le ya kata ngin sai kan du pi hakiwi pat ki video nak mentah ke borom jong ble tungni onglang amen bat amen